Meghalaya High Court haga hukum kebal penmi haga khatsau tarik nailar harjar pesau kal batha bantau ka committee ban penbet ya kenrum kenram halor ka krem mau jimbun shwabakan iPad ya karai ka bakhadu halor ka nikumukot duma kakashari kala sngo bakala dan kam bantau ya committee ban pet ya ka kam bat kumnu ban penyat ya ka krem dak babu haga jingmut bakade ka jaka kentang ka jingyada ya kamariang bat kabayade ba ka jingle niam unong bishar justice HS thank you Ulaong baka kashari kal batha ya ka deputy commissioner ka East Khasi Hills ban pha eki kerteng jongki brio bat ki kenhun ban don hakani ka committee ban bishar ya ka kam khnang ban poi shakalinti ka jingpen bet ka ban pediang da baro ka kashari kal aipor ya ka deputy commissioner bakan pendap ya ka kam hapo shitayo ka bamut baka de ban pha eki kerteng ban don hakani ka committee haka arpu ar tarik menta ubnai nailar harja arpsau bakan shim bishar biang ka high court kal mahamru bakala yo jingtep bakat tu gani gibrio bar ki kenhun kila pen priang ki khobor lam ler bar ki jing berngam ha ka bede ba ka jing penan kam ya ka jaka le niam halor kani kala pen tep ba baladang don ki ba pen priang ya ka khobor lam ler nang ni shakmat kan shim kam persha ya ki khnang ban lai na kanu kanu jingja bom smutanat ka kashari kal batha yu superintendent of police ka East Khasi Hills district bo un batha yu officer in charge ka Mausan Ram ban bu pulet ban pahara ha ka te ka jaka Haka juga por ka kashari kalapan pa bakalong ka basngusi ba khlemla ban poi shakalinti ka jingpen bet ban ailat ya ka kenhun ban yat yatra ka balong kentang yaki haka jinget jongki ka kashari kala shim ya ka jing snokya ka balawan ra ka kenhun yatra hak baki tre ban pensange shwa ya ka jingyat yatra ban ap ya karai halur kane ka kam haka jing bishar haka khat saw tarik nailar arjar pusaw ba hyam rap sang urang ba shnong ka Mausan Ram ula ay ka jing ajing mut haka kashari baki pediang bat kitip ya ka jing shisha baka krem mau jembuin ka de ka jaka ka bakring kinong wan kai nalor baka de ka jaka kentang ka balanget de ka babun kinong mani na ki jinget bapher Henry ula kerpat bakhnang ban poi ka jing smuthu jingmut bat ban shim ki linti ki batikna ban sha ya ka jingwan jungo da ka linti ka basuk hakate ka krem mau jembun kadan kam ya ka jing selok ka jing mir jingmut US jindal ubesa ya ka kunhun yatra ulaong banamar ka jing khem kapor bakala ban shimpor ban penbet Yamanta usnam le si kila ban pensange shwa ya ka jingya yatra ban ap ya karai halor kani la ban kedo baka kenhun yatra kala sange eno shwa ya ka jing thu ban yatra chaka kram mau jimbun haka khatwai tarik nailar arjar pusau hadien baka de kam kadang don haka kashari ka kenhun yatra kala kiu shaka shari hadien baka dorbar shnong mau sanram kala persha jur ya ka jing thu ban penong ya ka jing le nyam da kiriu nget hindu haka te ka kram ki riunget hindu kila penong ya ka jingya yatra shaka te ka kram na du usnam arja khatwai Henry hakani ka kenti kila kendu mau siang na ka jingmi ka jing persha